Karibhoy District Table Tennis Association kan Pynlong ya ka trial kam selection nak benta ki Nongialehkai table tennis jong Karibhoy District ka Pynlong ru shi benta ban ai Jinghikai ban kre nak benta kan National Games hajar arpunyo. Nak kaliang Karibhoy District Table Tennis Association ka penslur ya ki Nongialehkai bat ki bas ngau tenat ban Nongialehkai table tennis ki banadu kat arsnem kerta hadu lai pusnem bakin wan ban shim benta shir hem ha kan ka program. Nak kalian kinau penyat kila pentip bagane ka program kan sedang hau benai nailar hajar arpusan bat ya tarik bat jaka insa pentip hadien. Katarik bakadu ban pediang ya kinau shim benta ha kan ka trial kam selection kan de ha ka khandai tarik unailar hajar arpusan kinu ki bakwa ban shim benta ha kan ka trial kam selection bat ka jingtep ka bakham penia pila ban phone ha kini ki number khandai pra henriu ar henriu not henriu nhau khandai sao ban pra lai nhau sao san nhau iwe sao pra Kembali pi baro ngai kinuju singkli na pentip sapi ba Karibhoy Table Tennis Association kan Pynlong ya ka trial come selection program nak benta ki players bat ki khna jong kane ka district how ne ubnai August 2000 bat kani kan long ru kom sibenta ban ai Jinghikai ban kre yeki khna na ka benta ka National Games hajar arpunyo kumta ka association ka kontui baro ki players bat ki khna ki badan sap nadu karta khat arsnam hadu karta laikosnam bakin wan sha kani ka selection program bat kinu ki khna ki bakwa ban ai kerten pila ban phone hai kini ki number ki bal ai harum but ya ka last date ban submit ya ki kerten chongpi kandai tarik August 2000 tulis pun